ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Yaki notice jing maham ki bata ki Kynroh badah kamat ki dukan ha Sohra ki Pulit ki lalek tarno ha kasantri ki lalengkot arja apsau ki nongshong dukan ki lethu ba kimtip manu bonta yakini ki notice hendra ki Pulit ki lawan ban tarno eki kini ki notice jing maham ya ke ba omtip manu bonta ha kini ki notice la maham ya baro ki bobo nong bela ni nong trai bar jela ha ka than Sohra ba than chila bagi de ban pha mi no klo yaki yo jai e kin ha ban shim hi ya ka jingit kli Hakini ka notice ka ba omdan basoy la tho ru ba kani kam dai tang ka jing tho. Na floor na ra na. Kami sa mati kan to. Kaya biya dai ba kani ka notice ko wanta ru me jan basong dukan na pri ai mana bonta. Ho ai mai ne kikeli na ngaru bang suju bak be ngong bang tip manu ba wanta. Nong bekas ai mene gidi uniform Pulit eh. Teng Pulit. Awan Islam na. Kelas Islam ni, kelas Islam.